Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Shah. Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel Shah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Dkhot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka kali basyong ka MP jong ka Trinamool Congress, ka Mitali Bank. Kala Shah Lynthem mau bat Shah penjular ka kanhun jing kirunar ki bakhang lenti yaka. Kani kelaja ha Hooghly District jong ka Jela West Bengal. Kani ka jaruk ha kasngi balapan kut noi ka jingalap election. Ka baik kelaring video napok ka kali ya kani ka jingja. Ha ka video lai I bagi senrang beriau kila kerkut ya ka kali jong ka pat kila Lynthem da umau. Ka baik kala keno bagi ni ki beriau ki bawan tombor ya ka. Kidai ki bala uploop syabah jong ka offers jong ukurtong ka seng BGP upersanta degar. Kalau ong baka syong hakmat kala Mynsaw na ka jingsiat ki yit. Kala takaran ya ka BGP da ka baong bagi keren ya ka hok ki kentai hendai ki liapat kumni ya ki kentai. Lapan kit ya ka sajaka sumar ke badan hajan. Ka BGP kala kantan badai ki beriau jong ka ki balik ya ka ni ka kam. Hakaba unong aktin jong ka seng BGP u Devjet Sarkar. Uloong hakajing Shah ki Dkhot jong ka BGP basa asyo ha opes jong ki. Pat bungut kila Mynsaw. U Presiden Barim ka BGP na Amar Bhag Unit u Bimam Ghosh. Ula kena badai unang alam ka TMC na Dkhot u Sanjay Khan u bayalam ya kanhuan banhiar thama ya kinong tray ka BGP da ki dieng ki mauid ki narot bararu bat kasulay. Uloong bagidan kumbasan phongut ki Dkhot ka BGP ki bala Mynsaw bat kumbaar phongut ki lapoy hospital. Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bon jat ki jingpang. Henry, pim day pat banthe shanala ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Dkhot ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de Dkhot ka layat dikila pen sngo hina snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jella kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba phi amnot ngiru hangni
Shua ban take up yang ada project. Day ban shoot ho bakla. Habangnya warna ia ki investment. Habangnya warna ia ki bakum kini ki project. Net yang nga OP kabakadu ke jimatoy. Kan long yang ni ki kon sama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.